Ha kawei ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia hynne ka nohphai sngi jong ka 26 tarik u Naiwieng, lai ngut ki briew ki la duh ei ïa la ka mynsiem kaba kordor hadien ba ka khyndew ka la twa bad tep im ïa ki. Kane ka jingjia ka la jia ha Mawpat Lum Rumnong, ha ka por ba kine ki lai ngut ki dang tih ïa ka khyndew ban tih mawnongrim na ka bynta ban tei ïa ka kynroh ha ka ïing jong i Kong Famsi Dora Syiem. Ïa kine ki lai ngut kiba la khlad la tip kyrteng kum u Basudev Rabha, 22 snem ka rta, Sonjit Rabha, 21 snem ka rta, bad u Mahadeb Rabha, 19 snem ka rta, bad kine baroh lai ngut ki dei na Tikrikilla, West Garo Hills District. Te ka jingjia ka dei ka por 1 baje. Kine ki don kine ki lai ngut ki nongtrei, kiba dei ki nongtrei jong kane ka jaka. Te ki ïatrei te kyndong, ki ong ba tu mistri ong ba ki leh polishing kata ba poh. Bad ki don kiba trei hangte ha ba poh. Te ka don kane ka jingjia kaba lyngba jong kane ka jingkhyllem jong kane ka khyndew. Bad haba kane ka khyllem kane ka khyndew ka la tap ïa ki. Bad kine baroh lai ngut ki la khlad noh ha kane ka jingshah tep ha ka khyndew. Te kum kane ka jingjia ka long kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih bad ïa kaba ym poi pyrkhat. Bad kine baroh lai ngut ruh ki dei na kajuh ka jaka, napoh Tikrikilla, West Garo Hills District, kiba kine ki nongpyntrei hangne ki buh ai jingtrei na ba kin trei hangne. Te halor kiba dei ba kane ka daw hi lada ngi ïoh ban wan peit kumne, hooid ka dei ka jaka shimet jong ki briew. Ki leh ïa ka land development, ki leh na ka bynta ka jingdonkam, ka jingpynbiang, kaba long katkum ka plan jong ki na ka bynta ba kin tei ki ïing ki sem. Hynrei halor kiba dei ba kane, te kumba ka long mynta, i kumba ka don ka jing ban hap ban ïa peit bha halor kiba dei ba kane ka jingshna, ka jingtih khyndew, khamtam ïa ka bynta kaba shapoh. Lada kane ka kynjang ka la jrong palat, la dei ban leh ha kata ka dur ba kan don ka jingshong shngaiñ ïa ki nongtrei lane ïano ïano ruh. Bad ïa kine ki ïing ba marjan, lada phi peit hangne ruh, lada ka dei kaba jur ka por slap, kan wan ka jumai, kan wan ïa, ka lah ban ktah ruh ïa kine ki ïing kiba marjan marpar ruh. Lyngba jong kane ka jingtih ïa ka khyndew, khlem da peit, khlem da bishar bha. Hynrei kane ka la pynstad lang ruh ïa ngi kum ki nongpynïaid jong ka shnong, ha kaba ngin ïoh ban hap ban peit ban khmih bha ïa kaba kum kane, da kaba ngin bthah, da ka jingbthah kaba tynne ba phi mut ban tih ïa ka khyndew, hooid phi lah ban leh ïa kata kaei kaba phi kwah ha la ki jong ki jaka, ka bynta ka jong ki. Hynrei ban leh ruh ha kata ka rukom da kaba peit ba kan don ka jingshong shngaiñ, ba kan ym don kano kano ruh kaba lah ban wanrah ïa ka jingjia kaba sngewsih kum kane.